poi ha kane ka position, ka jingtrei shitom ka la ba nga long kot. Nang nang ruh ka kren. Nga pyntrei ka long, nga pule kot mynta, pule man ka sngi. Te don problem ei ei te nga ong, nga ong ïa ki nonghikai ha skul te ki long kloi ban ïarap. Te nonghikai ruh ki long kloi ban ïarap mo ïa ngi. Men ken ka long ki avail kloi ban ïarap. Nga shu khreh mynta man ka sngi shu khreh 3 haduh 4 kynta. Don jan exam bad mynta te shu khreh 5 haduh 7 kynta. Ka depends. Aim jong nga te dei mynta te ban leit B.Com. Leit B.Com bad mynta ngan sa mynta pule shabar. Long further studies ei ngan sa pay pat pay ba ngan kam. Mynta te B.Com shabar. Khubor ka long ba wat sngew ei ei sa trei shitom beit, ym sngew lah ruh sa pyrshang tu ka pyrshang beit wat long wat duh jingkhuslai. Dan sa ong sa kmie kpa ruh ki don, nonghikai ruh ki don, sa pan jingïarap la ki, ki kloi ban ïarap. Ïa nga ruh kmie kpa ruh ki support bha. Ïa nga kita kmie kpa ki support, nga sa poi ha kane ka thong nga don mynta. Ïa kmie kpa ba khamtam ïa ki lad jong ngi.